Kublai Shibun, Kani Kasni Kapaman Yapi Baro, Kamtam Niki Nong Shopsnong Joka Megalia Baro, Nikot Niwir, Yapi Shakanika strength in the hands of the unity. Ipat ba ba Ibadan Yakata Kamsim, Ban Burom, Iwe, Ban Nikot Ru, Maniak Shakanika Ransan, Kamtam Lajan Gini Kisni, Kia, election Kalajan. Ba kumno bakari kajongi kanong kapkoi kapsuba ngin yo saya kita ki kandidat iba piang ibala banpe yau ko shiliang sam shiliang halor ka jingyadei bat kanika partai kamtam bangila ya halor kini ki snam ki bladam la chan san posnam lengim i kata kalwei ka bakna jom kanika ri khasi kajongi hang ni kapor idan ru ba bansai chairman jongga EAM da ban ai ka jingsai ka ba khamsha shu ban khan wir yingi hakani khat sautrik program ka chungi ka ban perlong hate po mot ran nadu kapor sipo baje tatar hadu takut hakani kapor ngan khan ai chairman jongga EAM in ai ka jingkren nakali ka chungi Kublai Shibun, Acharchil si imni ibadan lang por muai na pedang ki paradkot ya kaba yusenrang bagi ya tengkan kalang nak benda banwat ikilenti ha kabade bat kahop bijing shisha kumbong na di nakaliang jungi kum kibrio kibatray nak kamta ka imlang kasalang ha kati kasni kabade kasni Saturday kasni sajan ya kababar ko ji kum kipat bang so senang idon hi ya kapor bangin pelait nama balai isu tu hero ada pinha pan pelait ha kumba ono banya lek na kabenta kini ki kandidat ni kita khoi pidon kapor ndai ha isu tu pa ya kabana kalian jungi i pelong i kani kawai na pedeng ki mat ki bakongsan ku mono bangi wanra apo ka rensan jung pa ba banya thir banya tai banya phliu jumot bat ba phinyo asro ya ke ai ka bana pedeng i wei pa i wei kat ki badan ka mensim ban persno tu si ki pa ba ki la ban poi Dena tak ada hero ya kapan kalian jungi kumki batray nam tak imlang salang iko apan kersio ya baro iwe pe iwe na pen jungi kumki rupad ba ki balong mangihi ki badan ni ka bor mangihi badan ni ya kalenti ki bakraw bat mangi hero ki balong ki nongjet nam tak nong mi kmar baro khat hero Dena tak ada hero ke ai ka ba hakan ka por ni ban paw ba kum pila jutip hina ka por sa ka por ka awakening the movement kamdei tang kata ka kenhun kemen ongno pressure group Lani kum ki kunhun seng balang ki benyat dak wi pi pat benti. Ndai ka awakening India movement hi nadu ter habro iri India kala shim hi genti ke boong freedom is everyone's right. Kata kabut ka jing lai dot kalong ka hak jong man la iwei pa iwei. Tigidi ben sungtu pat habang iwat ya ka hak jong man la iwei pa iwei. Lada ngim don pat ya ka jing teli ngim don pat ya ka jing sir tu sungtu jing bot lang long len ai bangi pen pa ba kalong ka hak ini. Na kata ka daw kuma pilai asio hero ya ke ai nak por sa kapor ya ka bangila jubu he kentin nong way bo no strength in the hands of unity kata kamot ka jingklan kalong ha ka bor jong ki sangti ki jong iwe pe iwe dak jing yetli la ngimla ban yetli long le na ai bangini kren ban kan tho manong ba ka sarkar kalong ka bam sap ne bangin kan tho ya ki brio ki balong ki politician ki bam sap ne wat bangin kren kum ni kum tairo kalong ke ai ka bangi spun kot na tang halenti singkin ngipun kot ta tang edukan sha bat kiwe pat ngimla pat banra ya kum kani gamat hapo ka rensan jung pai ba nak ta daw hi ka awakening India movement ya ka bangla depan ong hiro ka jin pelong ya kani ka rensan jung pai ba kalong ban penyeteli halor ka senchar ba khoi kata ka di ka wei na pren ki mat ki ba kongsan kalong bangin wanra ya ka jing iteli halor ka senchar ba khoi om banong ba manga ngadi unong tep vote ngan le bandino ya ka vote jong asya ki wei pat ki ban the dengan kata kamu ada manga ban mapingi kloy bandino ya ka vote kata kamu ngindesyo kinong jet ya dei kinong diri Ila hidup kinong liram yo ka jong ri ba ka jai bin rio. Ta kai ki jubak pat ngin Aisha ki longdin ki jongi ki balong ki khon ki kti ki jonga ki jong pi la shai ba la hisni. Lala ka jela ka jongi mata ka don kam ya ki nong senchar ki ba khot. Lala ka jela ka jongi mata ka don kam ki nong yalam. Ki bala banlong kita ki nong yalam ba puran na ka benta ka senchar ka khada. Ki ban yu ijngai na ka benta ka lawe jongi kum ki long bri man brio na sa partai. Na kata ka daw hirungi don kam kita ki brio ba ngimla kata kamu ngimde ki brio ki ba iya manisla partai. Long leno ai bangin kamil ri bangilong kimrao namar boleh hadukat kini kisni ki bamatang ilalong kimrao
ngila kum ki mrao ngila det ban yu hero ya ka sarkar ka bawan ban sanchar don bor ha ki babon ki banta ngila na phai sha ka pule ka puthi ka la hiador larangi phai shi kam khai pateng ka tre ka ta ka la hiador larangi phai ha ki babon ki banta bor khoi ka la hiador rot na dong sedang ngimla su ban batai bale ha ka bakhado hero ya ding ngin ha ban bu ka jingkeli lada ya ding ngimla ban bu ka jingkeli te ya no pak ngin juba lada ki babun ki wan berkeli yang apa dia pila saya pada cisni balai ka jela meghalaya ka long kumni ayung ngin juba be kita berkhoi atau ngin kentho ya kita ki politician ngin kentho kita ki MLA ki MP ki MDC hak bakhado di mangati bat mapi ki bajet mangi te ki balong ki nong je lada mangi ki nong je ni dino e ka vote ka jungi ni dililam e me ka jai bende jungi namar ki babon ki bawan menta kum ki candidate ngamla banong ban ben ban kentho ki berkhoi ndai baro hi ki wan ban yakun kum kita ki brio lakalong haki MLA ngani ki MDC ngani ki MP ki wan nama bale ki wan ni khunda pisa maki ki long ki businessman kimdeshu ki statesman ki bi ijnai maki hi kita ki long ki nong lilam lada manga ban mapi ning kong long ki nong lilam kata gade ke berkhoi ni basu thu shai ban ginum dei ban yalam bakla ya ka lenti jong ki long din ki mandin ki jong ila shai ban sni na kata kata ka khatsau trik ado ka por shpo baje men step nakaliang jongi ngi penbet hang te po mat pran parking lot bat ngi kentu bat ngi yawe ri phi ki pa ba man la iwe pa iwe tat ki badon ka men siam jong ka jing sngolam ka men siam na ka benda ban perkhat lam iwe ya iwe pa ka men siam ya ka bang ngi don ka jabing ban wan ra ya ka jing ya telipa ngi don kam ban mi chapo ka tiga rensan upai ba ya ka bang in wan ra ka jing pen sngo thu in wan ra ka jing champang om tang mangi ki ban pen pau ki ban kren kin don bun ba ki ban ajing kren te ka por nakaliang jongi khot ngi wer om tang ngi para pa ba bara khoi ni khot ngi wer ki nong elam seng bahalang ki babun ni khot ngi wer ki nong elam niam ki babun ka ki badan ka mensim no pai ba ni khot ngi wer hadu ki nong yeu ki nong han ki ba trai la ka jong ka banta hadu ki nong rap ro kum jo ki ba sham mi ka jing e ka jong ki wan chpo ka te ka lumpong ban pen snau balai ni mat ya ka ni jing ja kata ka de we banta ka ba kongsan ni ka ba bin ha ban so thu na kata ka daw hi ki sautuli ki banta ki ba ka awaken india movement ka bu nam tala shai ka singing on the program kalong kawe dong kalawai halor ka recent char pai ba ladang ni kran ni kalawai halor ka recent char pai ba ni kran ro ka democracy ni kran ni ka jing tali ni kran ni ka sanchar ka khadar ka ba khot ka ba lai loi nang ta ka mat ka ba ar ka long ka hok ban jit nong thau ai ka hok ka jongi malai iwe pa iwe nga ba phi ni don ni ka hok halor iwe sim preakti ni jit ya u ne ka briu ki balong ki nong yalam ki jongi ki balong ki nong thau ai ki jongi kim dei ki nong mi khmat pa ta jongi manga ban ma phi ngi la mi khmat nga ba phi ngi la long ki nong mi khmat ki ban yalam mi ka jai bende ka jongi in ha ban wat pat ye kita ki briu ki ban la ban sinchar ban khada kum ki nong thau ai ki ban lekrong ha assembly legislator om dei ki nong mi khmat na kata ka daw ka de kita ka point ka baar ba ka point ka balai ka long ban persha halor ka sinchar don bor mentang ngila DBE ba ka sarkar ka jengi mentang la dangi phai ha ki babun ki liang ngila GOE tang na ka por cha ka por ta ka jing bam sap sudah ni phai su tau MLA ru bam sap ni phai sa ka sarkar ru ka bam sap langi pe chi ki nong hikai ki ba pli ru ki sha khen ku kita ki bawan ra ek jing penjaba ni kran ku me ki nong hikai bong no habri ba kitu ki nong hikai ba sha dep sha be man ha ka ni usna ma ja arpo ka government ka terminate eki because of tainted teachers ka terminate ye gite ki no hikai ba ki wan ra ye ki jing penjabo ha kam hikai ki jongki phila ban ngai haba shi pho khatsan arpos nam ki la hikai ki la shakri ka kam hande ki wan ra ban wan ra pollution ki wan ra ki jing jabo ni phai shi contractual teachers so ka jing e ki ya kendo ni phai shi ki SSA ni phai shi ki ad hoc teachers baro khot ki no hikai ha ki ba bon ki liang hala ki jong ki school ki college ki ba ki don ya kendo ki jing e jongki ni phai ki nong rap rukum ju ni phai ki nong yeu ki nong hat rukum ju ni phai ki kam khai pateng ki ba bon jai bor khoi kham tam ki samla ki jongi ki bamanta ki ba persang ban wa ki kam ki jam ki jongki ki la sha sin cha don bor namar balai ngim yo sho e ka ha ka jongi kat sabang i phai jing e sudang ya kendo na kata ka daw kani ka de ka we ka ransan ka bangin ha ban ni thir ban ni tai ba ka we ka ponta ka ba khadu kabangapan kran ni kapor kamar ka bakhado kata kalong against corruption today kajing persha ya kajing bamsap hakini ki singi ki bamenta lada ngingim persha ngingim dei ban ong ba ka bamsap lada ngingi yang ban persha kam ngi yoi ba kite ki bro ki bamsap ki wan ban tu ban tim ya ka pisa jongi ki pat ba habo ki haman la ki constituency
Nru pomut ki MLA, kila don hamalik konstituensi ki jongki. Kumba khat ar kror khat lai kror ka pisa ki jongki ki yo. Man hak ka padeng kini ki sansnem ki jongki. Atau PI bagi penteri kam hok berkoi. Lada PI bagi penteri kam hok kata kamut piru pidan ka hok. Lada PI bagi menteri kam hok. Long ki beri ki bakloi ban mi syakmat ban batai lo dikta berkoi. Kena bangi ki pat ba ngi long ki ban trelang, ki pat ba ki long ki ban senrap lang, bakum ki pat ba hirung inde ban ab ban ong ban don ka seng phalang, ban ong ban don kita kinong elam ban don kino lo. Ngi ki pat ba kum kiri upai bang in haban mi ka awakening the movement ru ka yang na ka mata ka hok jong upai bang nong song song hapo ka jala meghalaya hapo ka ri India i bro ka wei ni klam yang na ka mata shimet ni klam yang na ka mata ban ong ban pau khmat ni mla ro ban ong ba ka te ka program na sai ka sngi ka ren sam jong pai ba kan nong ka jong ni shimet ka ni ka jong ni ki pai ba man la i wei ki badan ni ka hok kata kadi ke beta ba kongsan bak na khot nga yawe de phi to shim ba kate ke sngi ka long ka sngi ka ba khlawi ni man la iwe pe iwe ba ha kate ke sngi ru ngi ban pen pau ngi ban thir ban tai ban put sngo ya ki mak ki ba kongsan ki ba nga ba phi man la ka sngi ke ndo jing e kata kadi ke beta ba kongsan khublai shi bon ni phi ba khoi wan la sai ke sngi wan da galanti ka ba khoi wan la sai ke sngi wan kum ki bri belong ki nong je wan la sai ke sngi wan ro ya de kum ki nong ilam na ka benta ka ri ba ka jai ben riu kum ki nong lilam manang kum ki nong yalam wat long nong lilam kum ki leader wat long ki dealer kum kita ki brio ki balong ki statesman de balong kita ki salesman kata kadi ke benta ba kongsan ba ka khatsau tarik hero kadi ke benta ba kongsan ba ngai ngo yu blai ba u wan ban pasya hangi iwe pi iwe bangin pensngau segi pai ba bangin rai kani ka lumpong la sai ka sngi na ka beta ka jingman toy ka janga ba jong pi kublai shibon ni pi barok hoi bang khot bang eweri pi barok hoi ba da ai ba ka sngi ka long ka sngi ba bhai ni hapadeng jong ka jinge hapadeng jong ka jinge teli na ka benta ka lawe jong ka long brio man brio hakala sai ba kala chisngi kublai shibon kublai chijarmo